Nah, pedang sa bahaya pi ki paralog ki baju sutenat ban page akan ke video ha kan ke channel. But wadom klet paralog ban I like share syaki paralog jong pi ban subscribe la da don na pedang jong pi ki bang temai kenang manang la ban pemi susu ya ki wei pat ki video. Te menta paralog tongin snap ya kini ki kubo. Pa message u Erik ten Hag yo Cristiano Ronaldo bat Harry Maguire halor kajing pensyong ben ha kajing ile kai Persha ya ka Liverpool. U Erik ten Hag ula pa message yo Cristiano Ronaldo bat Harry Maguire da ka ba uong bakane kadai ka rai jonga na ka benta ki players jonga namar nga don bun ki player ban ngan penun kamru yaki namar ngi habban yele kai hadu sanpo ban rupo tuli ki game na ka wei ka game shaka wei pat ka game kum tangi habban pej yaki kat kum ki teams u Erik ten Hag uong bangam don ai ban ong ban batai na ka benta u Harry Maguire bat u Cristiano Ronaldo tang ba ki dei ki players ki batbit ban sim benta ha ka jingele kai kaban sawan bat kaban wan hakalaway ka jingile ka jongki u Erik ten Hag ula penpawulong ba kilat patay kubor ba hasuwaban sedang ka jingile ka ula debong lupa ya u Cristiano Ronaldo ba unu omjid ya u haka fast 11 haka jingile ka Persha ya ka Liverpool namar ka Liverpool kadai ka tim ka bakhanbo namar kata ka Klopp kadon kam ya ki players ki bedang syai dang khlain kenang ba kanla ban pen ibor Persha ya ki tim lane ki Klopp ki bakhain bor kum ka Liverpool. Hama pai sya kawai pat ka kubor. Men u Bruno Fernandes, lada u Cristiano Ronaldo un mino na ka Manchester United. U Bruno Fernandes uang ngamar wai ngan kemen lada u Cristiano Ronaldo u raikut ban mino na ka Old Trafford. Ban lek penyaso sya ki wai pat ki Klopp ki bapau bat ki bayele kai haka UEFA Champions League. Bat hakawai kaleng lada u Cristiano Ronaldo ula ban raikut na ka benta ka jing penkut ya ka jing yele kai ha ka jing im jong u bat ki Klopp ki ba kampau kat no ngasngau sarong na ka benta jong u bat mau na ka benta ka ri bat kamtam uan ra burom ya ka ri baro ka wei penpau u Bruno Fernandes u badai u player u bayale kai rengkat bat u Cristiano Ronaldo ha ka Manchester United bat kumju ha ka ri Portugal te paralog tangkine ki kubor ngin saya akan du hakawai pat ka video kublai shibun.